Eastern West Fan Club Forum ha ka 29 tarik u Ïaïong 2023 ka la pynkut noh ïa ka lympung kynjat bol kaba la tip kum ka Second Eastern West Fan Club Football Tournament ha ka jingïakhun final kaba la long hapdeng ka Mairang United pyrshah ïa ka FC Bayern Fan Club Meghalaya ha madan Dom Mawlum, Pyndeng Umïong, Mairang. Ha katei ka sngi la wan ban ïasakhi lang ïa kane ka jingïalehkai da u MDC barim jong ka Mairang Constituency u Bah Equator Nongrang, uba long ruh kum u kongsan lem bad u Sordar ka shnong Pyndeng Umïong u Bah Bernard Syiemiong, ki nongpynïaid bad ki paidbah na kane ka thaiñ. Ha ka jingkren lyngkot kum u kongsan u Bah Equator Nongrang u la kyntu ïa ki khun samla jong kane ka thaiñ ba kin pyndonkam hok ïa ka sap kaba U Blei u la ai ha ki, bad ruh ba kin kiar na kino kino ki jingmlien kiba sniew kiba ktah ïa ka met lada ki kwah ba kin long ki rangïalehkai kiba tbit. Haba phai pat sha ka jingïalehkai ïa ka nam lahduh ha kane ka lympung la ïoh ban rah da ka FC Bayern Fan Club Meghalaya kaba la lah ban pynliem noh ïa ka Mairang United da 4 la 3 gol lyngba ka tie breaker. Ngin tip mano ban jop, mano ban rem, te ka jingïalehkai pat ngim lah ban len, ka long ba itynnad shisha haduh katta. Nga sngewsarong ba ngan ïohi ba kine ki khun samla ki jong ngi jong kane ka dong, la hap hapoh kane ka Eastern West Khasi Hills District, kan nang mih ki sngi ki snem, ki la nang kiew stet ha ka jingïalehkai football ka jong ki. Nga sngewsarong ba ha kane ka Manchester United, Meghalaya ngi don ïa uwei na ki rangïalehkai ba bymman jong ka jylla jong ngi, Bah Samuel Lyngdoh Kynshi, ba ka map lama. Iwei na ki player I-League, i ba ïakhun na kawei ka club nangta napoh Kashmir, ba ki khot ka Real Kashmir. Bad ngi ïohi ïa ka jinglah ka jong u shisha ïa kaba lehkai bha ha kiba bun tylli ki match, ha kaba u la ju ïoh teng ruh ïa ka man of the match ha ka jingïalehkai I-League. Te kane ka long ka bynta kaba khraw eh, ba ngi sngewsarong kum ka dong ka thaiñ, ngi ïoh ban sei ïa ki players kiba tbit, kiba mihkhmat na ki club bapher bapher hapoh jong ka state bad shabar ruh kumjuh na ka bynta kane ka I-League. Bad nga mad pateng ruh ba ngin ym ïoh shuh shuh ïa ki khun samla ki jong ngi na kane ka dong ka thaiñ kiba mihkhmat na kiwei kiwei pat ki club kiba pher pher, la ki long ha kino kino ki jingïalehkai kiba hapoh state bad shabar ruh kumjuh. Tang marwei nga shu kyntu na ka bynta ki khun samla ki jong ngi kiba don ïa ka sap ka phong kaba U Blei u la ai ha khmat jong phi, ba phin sngewbha ban kiar na ki jingmlien kiba sniew, lada phi kwah ban long shisha uta u players ba tbit uba ka pyrthei kan ïohi ïa ka sap kaba U Blei u ai ha phi. Kum ki jingmlien kiba sniew, la ka long ha u kwai, la ka long ha u sikret, la ka long ha kino kino ki jingdih kiba pynduh, kiba ktah ïa ka longbriew manbriew ka jong phi. Bad nga sngewtynnat shibun ban ïohi ki khun samla ki jong ngi ha kane ka juk ba mynta ki la dei ha ki jingïalehkai sport bapher bapher ha kane ka por ka juk ba mynta. Te nga sngewbha ba ka jingïalehkai sport ruh ka don ka long kawei na ka bynta ka lad ïoh kam ïoh jam na ka bynta ki khun samla ki jong ngi kiba lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat ki jong ki.